Kinoilam jong kasnong umroy madan ha ka arpu artrik nailar, kila pensyai pat ba bakim dan setia ye kejing persya halor kejing temu ke sorkar banchna ye ke surok fulin ban sedang nalat umyam syadu malidor. Habakren kila patai kubor uba lambor lang makri urang ba snong uba ban shan scam renja general secretary bat uba lumlang makri dukot jang kedor bar snong kila penpau ye kejing sngau kya ka bajur halor kejing mi kubor nin kesngi bana kaliang ka snong ka klem le halor ka te ka benta. Kini kinong ilam kila pensyai baha kejing shisha ka snong tang maria yo jing tip halor kini kejing temu jong sorkar jela banchna thamai ya kini kesurok kum kinong ilam snong klem de penslem kila lej ban ajing tho show deputy commissioner karibhoy ha unai wing arjar arpulai bat pentip halor kejing menjori ya kini kejing temu. UDC karibhoy ru ulapa da kejing tho shaka National Highway and Infrastructure Development Limited bala ai kopi ru shaka snong ha ubanai no pra jong te uju snem. Ha kabayade bagajing ting bakani kesurok fulin kan keta ikitelong umbam umdi kinong ilam snong gila pensyai bagila let jurip ikitelong umbam bat kini kesurok kam keta ikitelong kibor snong gila ithu bakin penbha syu ikitelong umbam ha kipor bandangwan Nukong kumurong basnong lambat kini ki paratkat stip komiti berbasnong jong kasnong Ramadan kejungi kabede bat jingya lek kejungki ya kaban penmi ya ki social media menin kesengi nakaliang jong ki pat ba nong snong jong ka snong Ramadan tenakaliang jongi ka berbasnong hi hakabede bat kini kam ngiladap ya kaban ya lekbu ya ki kot na kabenta ya kaban penkenria ya ka tolong jong kasnong umroy madan kajungi kabadon akabayat ketika forlin na ketika jaka ti nakaliang jong ngi kum ka darbar snong hi bat ka stip komiti hi barok kowe ngilaya don ya kabangin ya bu jingmut ya kabangin litbu ya kini ka jingtho sa UDC kenang ya bakati ka surok kabawan na ketika tolong ko jungi ngi kepat ya ka office jong DC hi baun pelat ha ka bede bat ketika tolong ti nakaliang ka dorba ka jonga hebat ki executive member jong ka snong ka jungi ha ka arfly terik ngila ya benai bakhat we arjar arfly ngildep ya ka banelit bu ya kani ka kot sa UDC bat ha ka siterik jong benai bakhat arjar arfly UDC lo resip ya kani ka kot kabana kaliang jong kasnong kejungi ngilit bu ya kani kecing tho na ka bentai ya ka ban penkeria ha ka bede bat kati ketulung jong ka dorbar snong meroy madan kejungi kenang ba kipat ba kin khamsai bat ban snuthu ngidon ru ya ka ban pensai ha kani ka por lengba jong kejing lit bu komplain pat na kiri rong ba ki ba don hak posnong kejungi sa ketika office jong DC po nong po te nakaliang jong ka jong DC ru ila pha ru ya kani ka jing pentip sa ka PNHIDCL bat ula pha ru ya kani ka jing pentip sa kani ka office na ka bentai ya ka ban penkenria ya ketika alignment ka baya hab ha ketika tolong jong ka dorbar snong Ramadan na ka benta ka jingyat jong kani ka forlin ka bamenta tenakaliang jong aku murong ba snong hi ngamdon hi kano ka jing persa ha ka bede bat kani ka benta lada kawan kanwan na kani ka surok ka barim ru ngi nakaliang jong ka dorbar snong ngimdon hi kano bat khamtam ru nang yanga balayalam uban yalam ya ka snong ka thau jungi balada kanyat na kati ka alignment ka bat mai ru nakaliang jonga hite ngamdon kano ka jing persa ha ka bede bat kani ka kam te bat ngada ai publi ru ya kibor punya jong ke distrik nadu DC ki obsar ki bede ha ketika kam ba ngilayo pediang ru ya kini kot nadu ke siterik benai bakat arjar arfulai ha ka bede bat kani ke bentaban penkenria ya kati ka alignment ngat bakan numdu ya ketika telong
te nakaliang jonga ngasu pen paus ki pai ba nong song snong ba om kumba kite ki rurong ba ki baladep ya kaban ya pha ye kini ki jing tho sha kite ko office ba ki ong bangi klem le ru em ha ka bidei bat kani ka kam te nakaliang jongi ni pen sai sapi ki pai ba jong ka dorbar snong umroi madan kham tam te ba chenrang khnang ya ka ba phin su thu ba ka dorbar snong umroi madan hi ha ka jingelam jonga kum rombo snong bat ki bat secretary bat ki member stip committee jong ka dorbar snong ka jongi ngile banle ene ka kam na du snem arjar ar fulai bat ba kini kiri rong ba kim don pat ya kata ya ka ba kinwan sa ka snong lane sanga kumurong ba snong ya ka bangin ya tliu jingmut ha bde bat kani ka kam kila su ya le be ya ka ka ba ki don ka jing mut ka jing tmu selandet nakaliang jong ngi kum ka stip committee dorbar snong moroi madan bat ngis nyukya ha ka bde bat kani ka kam na ka benta jong kani alignment ha ka bde bat ka tulung jong ka dorbar snong moroi madan te ngi kerpat ru bai ki pat ba no song snong hibaro bakin nom su thu bakla ha ka bde bat kani ka kam namar ba ya ka ba ka snong ka jongi ka don kam bat ka ya pendon kam ya kate nadu ki por ki ba ngangam patlong kumurong ba snong la kumba si khatsan ar posnem menswa ngilayo kate ketlong rongkat ka jing ai jong ki trai jaka ki bodon ha kate ke jaka ngi dai kuble ye kiro bat kham tam ya ka ba ngi kermen scam ro nang ni khmat ba kani ketlong ka jongi kanom du hi lada kate ka surok kala banyai na kate ke jaka lane la kalong ha kano kono kurpom ngi ngada ai ro ya ka jing kermen yigi pai ba nong song snong bang kim dei ban sngeurit mensim bat kim dei ban don kano kajing sneu dukha ha kajing jumut jing perkhat ka jong ki na ka banta jong kate ke ngi long ibreu ki ba ya pe ya khmi ya ka ka babaha na ka babaha tam hapo ka snong ka thau ka jongi bat ngim dei ba ngi su kwa ban subat jubor ne ngi su le don bor ya ki kam snong ki bede ha ka imlang kas alang jong upat ba nong song snong nga kumu ka snong ngadon ban pisai khendiat halor ya ki nong song snong kat kum ka jingmi ha lak pathai ku bor menin kesngi ya ka snong mroi madan ha ka bede bot ka jingwan jong kani ka bypass furlin tena kaliang ngi kum ki nong song snong ngilap persang hi ngilap perkhat banle ke babahatam po usnong ka thau ban ngida don ru ka jing yesong natu usnem arjar pulai kumala ong deirang ba snong mene ba ngim ap hadu bandawan kita ke revenue ni ngi maria bana hadin ngi jing tip bakan sangat naka tolong umbam umdi te wut ngilaya song da ka stip committee ban ya kren halor kani gamat tedep nang tang ngilara ya ka siti ha udisi hatu kapor udang bat sar arpit upadia langam bekla te ngilalira ada katu isti ngom orang basnong gitu gitarik balabu dorong basnong bat klem pen slem nang kaliang bisi urisip ha ka sitarik manai bakhat ar hajar ar pulai bat ha ka khatsan tarik ulapan poi sya ka snong ba ula depha sya ka NHIDCL ya kata ka jing pentip ya ka ka ba ka dorbar snong kala dep ban tho te kat kum balaang dai rang ba snong na kaliang ngi kinong kit kam snong ngi habut ya ngi hab belong ki barenti abaya bat ya kam snong kam thau te kum ong rang ba snong lada kaya na kata ka existing ka barim ru kata ka tulien kum bang tip mentah kam lelehi tela da kaya na ka ba thmai kata ka alignment ka ba kisim ru am lelehi te haba kalalaj ya kata ka property jong ka snong kum ka umbam umdi la dep ban ya kren ngi langsung thu ba kalalaj lupa ka klem kam de ba ka ya na ka umbam umdi te ka syong sa kita kitrai jaka ki baydon jaka sata lakin ai ne kim ai kata ta kitrai jaka wala ka ha makna hapo uput usam jong ka dor bar snong roi madan ro na ka liang romba snong ite umla he ban lek khang persya ya kita kitrai jaka tebat ka bas ngau lengo ya ka dor bar snong kat kum ka jingmi henin ka sngi ha ki telong kubor ba
bala keren hi bala lam khamar ro dai ba CL Mashering ban iba timar banyak bala keren ro ba kita kibakit kam snong kimdon ka ai ro ka bakila le hanre ki klemwan shwa ban ya kendo lenile ban ya mir jingmot kum kire rong ba nong song snong ban ya keren bat kita ki badi pet dikmi ya ka snong ka thau ki klemdon kanu ka ban wan ban ya phliu jingmut kumno la le kumno ha ka bide ba kani ka alignment ban keli ban portho ya kita kinong kat kit kam snong ngila persyang ban ya keren UDC tang kata ban pen kenria ya ka alignment re kumno ban pen bha shu ya ka ka bakal adon lupa te lada menta kita kinong komplain lada kiwan ban ya konsol moh ngan ban beng ya kaju kinwan ban ya konsol ba snong le se menta kandon ka jing ya keren la ban wara da kita ki bor sarkar ki bedai pet lada kania katno ka jing jingai ba kanom kata ai ka tolongum kadai kata kalenti ba kidai ban le lada ban ya keren swa hapo ka snong ka thau ban ya teli ka we kumnung in ya le ban shu ya khang persya ba lada kan wan nang taru kadai ga development hi jong ka snong ka thau te lada kan wan nang nuro kadai ga development hi jong ka snong ka thau ban shu ya persya kumni ba kanom wan kata ka development temut ka ka banja yangi menta te hoat kan hanre na menta ki khun ki hajar ki jongi ki balasai la sisngi ka banja ngide ban yo i bat badai ban perkhat ya kataru te ka khendiat ka long ba ngidang don pedeng ka jingi keren menta ba kumnu ban le ban pen bha ya kate ka telong lada kanwan kata katkum ka alignment ba kanwan kata ka furlin ngidang don pedeng ka jingi keren te ban ngimpala ban lum ya ka dorbaro mo namar ba kadang don ka jingi keren hadin bal adep ban ya keren lada kala bit labiang ngidon bangin pensyai pat sopai ba ha ka bai dei ba ka umpam ka umdi ria mentai ha ba kadang ki ek serba senang oblabat teng kumunong alam senang senam ajar spau jangan dan penicu ifiki Twitter mo sosial media along ru eksekutif member jongka neka bodi ka bertemai mentah ta ka bodi ka kam jongka alignment ya ka projek yang ka forlin ka balapan kenria na setesa sharing lum di kumuwe ni kinong alam senang mapen pau ya ka jing sngo komen haduk kata-kata namar haus nam ajar spau ka bangabat kumnong alam senang ru kabawan genika silong bypass ki riurang ba ki bolong kilong kepa ki parang ba senang ki lek kat bala ban shift ya genika silong bypass khamsa kendong jong ke senang serut senang kai kata ke jing temu ba kadon kum kata jing mut namar kam don ke safety lada kanwan ki kali ki bayat bun teliha kejuk kepor tukumta ha ketu kepor ngaten mau ba ki rang ba senong ki bolong ki rang ba ki lelek kat bala ban perlat no ya ni existing jongka NEC jong ni ka surok ka bangidan menta te hamroi madan la pan kenria sa kham sarut jongka senong namara ketu kepor na sete liang kampat don jing don sam ki don tangkat tu ni teliki ing sam te hakabri pat ba kini ka alignment jong ka forlin menta ngapen pau kumuwi na kinong senong uba berkat ya ka lawai ngalas ngudon bok sibun ba nakaliang jong ka JCL mo kabala sim ya ka alignment na stesa karyang lum kawai na kalong long ba kala sip sisa ya kinong senong na kajing saw accident namar ngiyo i ba kani kalan ka bamanta ka school landmark kadan hangtay kabalang pedestrian ulun sei kadan hangni ka school pedestrian umroy kadan hangtay ferendo kadan hangtay kalong kajing ma haduk kata-kata lada kani ka forlin kan wanang ni ki kena bat mangaru ban crossing ya ka ni ka silong bypass wat tang arteli ki kaliru pelsimpor desan 10 minit ban hap up dal kiwan ka juk por di south li ki kali kinwan le te kalong kajing ma haduk rata pat sukwa ban ya thuru hadin bawan kani ka silong bypass sangut ngi ladu ki mensim brio ki bolong ki try senong bat ki wei ki para mensim ki banas sabar senong bat sabar jelaru tang nang ni na po madan football umroy hangdu hangte po daki phongut ki ladep ban du no ya ki mensim ki bakodor ki jongki te kani ka alignment jong forlin na kaliang jonga ngapen pau jing smo komen hadu kata-kata bakal like
ya ke jingma ka ba ap hakmat nak ta ki kun ki ti ki jongi ka lawai